Ka jingjur jong uslam ha ka jela ha gini kisngi kala pentua ya ka shibenta jong kapi sang masjid biam kabadan ha nongba tura. Katkup ki video dur balayo layu I bakani kemadan kabarang syedap ban pelishan da umen pirang ba ka jela uparat kisang ma kala tua bat layo I ba khandau kala tuai syaka benta badon ki kali. Ban kabadan ki beriuru kani ka jingtua juga khandau kala jia ha kastam jong ka arfa asrik ujilio arja apulai bat ladon kato ka ningut kiba mansau na kani ka jingtua.